Hadin makalami jingkeno ba uba hima sang pliang MLA Barim jo kamau sunram constituency ulap pendon kambakla daga ba keno ru bala aibor ya wei urang ba bansai ya kapisa kaba siklur arp sanlak kabadai ka skim SRWP kabadai ka MLA skim SRWP jong usnem arjar arpulai nagaliang jong ni urang ba hne kesengi ulawan pensai pajba halor kini ke jingsya keno uba hima sang pliang haba keren berginong thok khobor hasilong press club ulong ba ke jingkeno jong kinong wat RTI hapo ke jingelam jong uba Rochester thongni ba ula pendon kampakla ya kapisa pajba kalong ke babakla bat ulai thuru bagini kidei kibriu jong ka UDP nakaleng uba hima ulong ba katkum ka office memorandum jong ketenat Community and Rural Development kabala penmi ha usnem arjar arpulai khatsal terik nailar ba MLA Barim onom la syu bansai ya kabisa nagaliang uba hima ula pensai da ka baong ba katnat Community and Rural Development ha ka henriu tarik nailur arjar arpsau kala penduno ya kani ka hukum ka Barim susu uba hima ulong ba dei halor kani ka nongrim ba ula phasai ya kapisa kabalamang dak sorkar langba Utresura jangka All Mausenram Development Council uba Shanbor lang Karbani badia turu ba kani kepisa kadon hapo ka akaun Apex Bank jangka All Mausenram Development Council bat ya kani kepisa kiladap peniakren bat kin sapelaj no haswa uno pra menjau snem ba ngakwa mangan ai ke jing pensai halor ka jing kentho jong ki nong yalam jong ka party UDP jong ka Mausenram constituency ka ba kilewan matakasni hapo press club ban kentho halor kata ka jing pendon kampakla ya ka MLA scheme jong ka Mausenram constituency Masyuka ban itu hapi ba kito kirang ba ki bawan ban wanra ya kini ngijin to ki ong ba ki day ki samla jong ka constituency bat ki ong ba ki day ki RTI activist andre an pensisha fi ba ki day ki nong kit kam ki ba khmatam jong ka party UDP jong ka Mausenram constituency ta ka jin kno jong ki ong ba ngala pendon kam bakla kum u MLA Barim ya ka pisa MLA scheme SRWP kabla sanction na ka sarkar bat kila ong ru ba ngala say ya ka pisa bat ngala pendon kam bakla nakwa ba ngan pensai kum ni ba hausnem hajar arfuar haki benai November anda ngala resign kumu MLA ba ngale join ya ko ke party kala dukun no ka jinglong MLA jonga but ya ka second installment jom ka MLA scheme jom u arpulai ngam shumla yoshu ngayo tam ka first installment jom usnem arhajar arpulai kata kadai haki benai Jun benai Julai Henry bangala resign no komo MLA la pendu no yang bangan yo ya kata ka second installment ka total amount ka bang ini ben yo kadai klur sankola Henry haka first installment ngala yo klur arsanla kane ka pisa ka ba Kiwan ban keno kadai ka second installment bat kadai ka hok jong upai ba ban yo ya kan bisa na solungo ba kini kiri orang ba joka party UDP kimod ban khanglat ya ka bah jong upai ba ban yo ya ka second installment kamdai kamon jonga ba ngan yo ya ka bisa kamdai kamon jonga bangalit say ya kata bisa andre yanga layo da ka sanction kani kadai ka sanction letter
Kebelah na ka CNRD department. But hamne la sanction ya kata ka second installment shi klur arsan la. Bayakani la sanction ha ka lai tarik ubnai August 2008 kata kamut hadin ka election. Te halor jom kani ka sanction ka sarkar kala pelaj ya kani kepisah. Hendrai haka katsau tarik jom ubnai August kami sakawai ka order bade baong ombit banse ya kani kepisah balakang ya kani lembaga ni ka order. Te kani kepisah kala sakut haka office jom video om shumla banse. Nanta haubnai September ngelu tarik mentau senem kami sakani ka order bala cancel ya kani ka order jong u kasau tarik August 2008 halor kani ka cancellation jong kani ka OM kaba mene uba rok uba kren u kentho e ka jo omba habaka don kum kata ka order bala om ba om la pensange om bit banse ya kapisa hendrai shumkren ya kani ka order ka bala debs cancel ya kani ka OM kani kami haka ngelu tarik u September 2021 bad ya kani ki om naka sarkar bala deb cancel lo yang ni ko ya de kala dei hok yang menta bangan pendon kam ya kata kepisah kepala ain ke sarkar ba ya kani kepisah bakadei kabha bat kabdei kebentah kabaar kamut ketika second installment jom ki beneficiary ngakular ya ki beneficiary baro baki kinyo ya ka bentah joki dari ka yin subuh ngai arsan hajar haka first installment udang dei bo unyo sa arsan hajar kata kadai sanpo hajar naka skim. Di namar kata kadau nakwa bangan pensyai mentakasni. Ba kini baro kide ki jingkentok klem nong rim. Ba kito ki ramba joka parti UDP kiwan banle politics ni. Jakaban yalam bakla ya ki paiba jong ka Mausram constituency. Ki paiba jong ka Mausram constituency kimdei ki brio ki babi hendrai nga shwa ban syaitan kani ba ka hok jong upai ba bat kane ka pisa jong upai ba ki kinyo ya ka benta namar balai ya kane ka order dang shumi hu benai September dang hu September dang shu cancel ya kane ka OM de menta ngidai penbet bat ki leader jong ka parti ba kumno ngin yang penyat bat kapor ngidang mud ba under dep ka exam dala dep kum kita ki ba khoi nei penbek ba shwa ka Christmas ne ha ka new year ngin sa ai pelaj no ya ka ne pisa second installment ka banga ngayo na sarkar amdan issue mon pinsai andre nga kuntutang kani ba habangi ni chakri yo pai ba ngin chakri hok ngin tre hok ya ka kam Imdan jimut dakwai karukong manon ban pendon kam bakla ya kapisa jong pai ba lani banle dakwai karukong tulis jong kani ka council udai usan borlang kharbani te u video udai banyo ya ka authority nanga lani no MLA lani no ex MLA ban yo ban sei ya kani ka check te ka city ka ba uba rok mane open ka dei ba la ai ka authority ha uba shan borlang kharbani ba un se ni pisah ba ya kani ka pisah ro ka don ha account jong ka council ka development council ba lembaga ni ka council ngingin ai ya kata wo order lani ban sam ya kani ka scheme kata ka dir komplek kam sini kam dan buta hang nong no ba kum u echem champliang bangan sign ya ka check lani bangan yo bangan kata ya ka pisah tang kata cipusia kajing ong jowo ba kajing pelaj ya ka order
kamu ke authority kan le how video te nang to video uplai ya ka check ha ka ju usni te kamdan banong bala sam so pai ba te ka pisa ka badong intak menta ka don be apo apex bank tangka kan lo kumbayo sanction siklor arhusan Ba, sino may gani ba? Kani gani after ini gini. mga ong ya kata ba kini leader jong UDP kili akhnang ya kani ka politics jong ki ba ki kim sodon nong rem shute hamthe kim don shut nakawai ka lat kumno ba ngin pen thame yo pai ba la ngin pen butnam no yo ba sangpliang namar ba mangi na NPP mata ngi dang kiu sikio ka area jong ni te mata da ka bale kumne ban penwanra ka jing subas niu balik se ubah simple mula bang yang ni pisah. Lani banwan ra ka jing yalam bakla ho pai ba ka pisah pai ba kini gila le bakla. Kam dei ikut kata. Kadang tu kerja kena mana bagi orang nampak. Ba masuk levi. Alada kawe kalong kumi nga ngalamang subu sabo haja. Bahkan yo jing yaram, bahkan seng dukan. Te ka first installment nga ngalang ai arpo haja. Te mentang ngadang dei ban pelai sa arpo jalan nak second installment. Kadai nom dei ba. Dengan melak dengan saya nak pelai kata. Baru katnya ki benai ki ut kyong ni ba ngi le umno pe kane ka pisa ru kadang sa ni buyo. Ngom ap ni tang suyo ya ka second installment ngan pelai ya kata. Tadi kata ka jing keno kalong ba ka first installment ka le ka second installment ka patru. Dan dah ka pelai yang ni pisa manda kata ka beriyo ka bayo jing mentoy nanga ka bade bang amang saupo jar kan yo pura kanya Kenapa bersaya ba? Nomor ba? Pagumne nga ladet yakini baro ngalayo jing pensay na director senadi matasi. Shwa bangan wan happy matasi. Ngalayo bangan lek ban panjing shay na director senadi. Ban ngalong ya ong ke kumno kalong kani ka kam kumno penginya sang duang sar sisim klayo e ka sanction order. Nangi na office ka pisa nila close kamut lakut amdan account show bat ni lamut ba phi phila pendon kam mo em nampat pendon kam wong then it should have been spent ter ladau director wong katay na kadamot wong ude mau to authority ba sanction ni kota te kamdon halon kamut kala de ka hok jong am ta bangan pendon kam yakni pisah kadau kalau bangampat pendon kam kelomba ngakwa bandaya dakarukom bat kam kat kum kapor kan sawan menta portlang nia pelai hini ki por school por exam por kam toy na te kamdam ki pai ba jungi ki kemen dalayo shwa bandon kano no festival te kadai yo ta karukom ban pelai bisa te was te tangi tahi mangakwa ban pensai na pensai na no mo kikila dep sim RTI halon kini baro ki wan khang ne tang ban phat ya ga burom jonga namar belai kikila tip ba omdan shu ta hoi galak kumno ban khang ya kan bisa kamu begini kamu banyalam bakla ki alam bakla ki ba no ngi ta you beneficiary jongi e ki no kersan jongi ki no kersan NPP jongi la sha ki mut ban yalam bakla bakal election ta ajan kini lamut ban le sa kini harukom tak boleh